Hagenege Yukrish Bakhuid tang in Duwai Nagabinda, Kalusiana Marvain, Kabareke Sngi Kam in the Gasngi, Iduai Nagabinda Gajinjatide, Bamjukut Mensiam Jung, Augustin Tongni, Duairu Nagabinda, Teresia Lamare, Benia Gajinkoi Chinkia. Sedang bahas Bakhuid nomor Laispa, Laifusa. Laispa, Laifusa. Ang ningi ya lungi ya kmena utray anay lagagu lagadel maduran yublay try kendra lulong tau bayit basulat Nguyaw jisu hakanega step bat kam kerpang na benda bara ke jingai ke jingker ko kaba udang tese halo jongi idwairu naga benda ki bapangi bashitam ya iti ke jing dumo jongi bara hakanega yukrish Bakhuid bakalang ba seizo hakamet jongi hakamen siam jongi kam tame haka jimpen kre jongi hakanega ayom Lent ha kerteng opa barukon barumen siam Bakhuid Amen. Kajinga jong utrai jong yu Jesus Christ, but kajingi jong ublay. Lem but kajinga silak jong amen same Bakhuid, kindon ranka but pi barro. Ranka but piro. Kohimen kopara tongin sangeshipor ban kuslai hala kajimur jimbarka jongi hala gipop. Nios ngoy na kajimpule ben Nyngkong kumno kipait Israel kila. Yait lempa ka jinjar kadena mar kapop jongki. But minda kat bangi dandon haga jingim jongi haga neka mas Bakhuid tonginang panmap naw jisu naga binda bara ke jingle phalan jongi namar ladangi im haga pop kawandra pinban ega jing jinjar ke jingjot tonginai ti bara ki pop nadu ki barit hadu ki bakraw pau jisu un pen khuid yangi un palai lu yangi naga jingjot naga jimma baro Jisu be'it map yangi sait kud yangi na bar ki pop ki bangilele karkut yangi dakas namba kardor ka jome nga pla ha oblay badon bor barro bad happy ko himen ko para bangalele pop shibun da ki jim prakhat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palat jonga da ka jingle palat jonga da ka jingle palat bakraw jonga namar kata akarpadi kamaria Bakhuid kabaya isa katri soti yaki angen patri Bakhuid badi pi ko himen ko para bendawai na gabinda jonga how try ublay jongi ublay badon por baro nisne yangi badandala map igi pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Try can not go away, say yangi. Try can not go away, say yangi. Praise the Lord, go praise the Lord, go no. Benim jongi benim yangi.
to nginia Dubai ni Dubai naga benda ka inner healing retreat ka benstang na duar po we tarik ni Dubai naga benda baro ki badon jingkwa ban chimenda ka naga retreat ban pendimai ka men siem baka bor jisu kan nang trai kam halo jungki baro ni Dubai ro naga benda ki bapangi bashitam ni Dubai naga benda baro ki badon ha padengi jing jing char kam dam ege nom pop angit kerla ka bamut ni Dubai naga benda baro ki ba Reke ga sngi ka bad ki ba wad iki kam ki jam minda ka sngi baka bor jisu kanang trai halo jungi baro Koble me ubala hikayangi ban penchetam ya ka met bakan kia ka mensiam to ai hangi ya ka bor ban kiar na ka pop baro bad ka jing klein ka donut ban pendep ya ki hukum ka jingir jame da utrai jangi jisu krisu kun jame Uba bad san sha rengkat bat me haga jingelang kawai jeng men sim Bakhuid ublay junam la junam Amen. Kajing pule nak kitab udanian nang yatulupa ngaduai atrai ublay bakraw bar uba iping uba ba de ka jutang ba de ka jing ba isin a bat kito ki ba ija u bat ki barakhe ka hukum chong u nilale pop bat nilale bomdei nilale runar bat nilale persha da ka ba phailin det na ki hukum bat ki anjong me nimsem la cha skore ki sakri chong me kinong yathu lupa ki balakren ha ka kerteng chong me ha ki sim chong yi ha ki no sen shar chong yi ha ki paten men chong yi bat ha ki jaj ben ri baro ashitelub ha me ko trai ka don ka hok henre hangi pat ka jing le ran kat hadu ka ne ka sngi Haki basyong ha Juda, haki nong syong sinong ka Jerusalem. Bat habaro ki pad Israel, ki badon hajan, bat ki badon syajngai. Hakeleng kiri, haki ba mela pensapred ki, namar ki jingshet kelajong ki persya yame. Hangi ko trai ka don ka jingle ran, haki sim jongi, haki no sen syar jongi, bat haki paten men jongi. Namar ngilale po persya yame, ha utrai ublay jongi, kadon kacing map bat kacing isni namar ngila haram ya u bat ngimshim la ko ngu ya kasur utrai ublei jongi da ka babu de ki anjong u ki bawla ayah ngi dak syakri jong u ki no ya tholupa ka ktin jong utrai Ni songo yau play. Samnya kentai nomor nyospa nretusa. Amen.
sim putrai Bait kilong ka jingim Medan ka kubor jong ka jingim bom jugo Ya royu try O Kristisu Yang join bersiap ke gospel jong Utrai undon reng kad bat pim. Rikabat piro Ka jimpuli na ka gospel Bakhuid khat kumulukas. Kaburam hame kutrai U Jesu la ong hala ke senran. Tolong ki bayisene kumba upa jumpi ulong uba isene. Wat bishar, but ba enom bishar iapi. Wat pendrem, but enom pendrem iapi. To map, but en sa map iapi. To ai, but en sa ai iapi. Daga jing tau kabapura, kabala tinyan, kabala kri, kabaslay, en sa ai hapane jumpi. Naba ka jing tau kaba pi ai kalong ka jing tau kaba pinyo. Ka gospel jong utrai Zero immigrants ko himen ko para payid hau trai Jesus Christ ki jimpule baro ar mendagasngi ka kot ka wering I vei pe vei ben puson jilliu halar ka jinglong jong ublay ulong ubabat jutang ublay ulong uba isene ublay ulong uba id but ulong bakerko yangi ha ublay kedon lud baro ki jinglong baba kiba ngilaban mudur but kumjur kiba ngimlaban mudur namar ngidon jingduna wat ban sautu yaga jinglong jong ublay ha ka jingim Kambun na pedeng jongi ngi yai persha yaka jinglong jono palai. Pangiosno na kanega jimpule Nyngkong. Kumno ki pait Israel kila linga mensiem hakari jimpin rengkampar. Bale kila poi shakri nongve. Bale bun ki kur ki jai jongi kila jot Taïew. Na marba kim shimla sautu kanega jingedo balai bad haba katasin kila kalat ban puson bad ban imrenkat bado balai kila poi shaki tejongi nongve kila mane ki blai tau kila perkat ki blai tau ki kam klein bor ban ya ublai ubala tau iki bad kila ngop haki jingjot bun jai kapop kayalam yaki shaka jing tamsneng ka jingkwa ban lepo but ha gospel menda ka asngiru jisu udang pen klein biang ban sautu ya ka jingim jongi bang ngide ban im komno ngide ban long ki bas ngaulam ya ki vai ngide ban long ki bas ngausine ya ki vai ngide ban long ba kloi ban map ya ki vai but ngide ban sange ban bishari ki vai bun sin ha ka jingim jongi balengi si ya ki vai balengi bitari ki vai baleki ngi kiar na ki vai bal namarba ngi bishar lupai ki vai ka jim bishar pindrem ngi bishar namar haka jing shisha ngim don bor ban bishar yanoyan henre ngi bishar haka jing long ubrio jangi ngi bishar man gi por ngi bishar kai ka ban sajia ngi shim ye ka jing rai ban kentai ye ki brio habangi bishar ngi kran be ni ki vai bad katasi ngi kran be ni ki vai negi kran thad burom ikivai ngidang pindu jingae jong balai hapo jongi tenteng don gi por bangim sautana di gi brio tenteng don gi por bangim sautana di gi rukam le jongi tenteng bad haki inga sem jongi ngim sautana ya bar tengin lekumno ngi bishar kadba ngi bishar ngi snodom yaki negi kran thad burom yaki leze ngi kindait no yaki nage jingade jongi bad katasin ngi lekumne ngi pindu hapo jongi
ya ka jinglong ublay haba ngi roy ha ka jinglong ukris apo jongi ngidon jingis ne ngis ngaulem wat ye ki batalot bor ngi persyang ban kudup yeki ngi persyang ban yarap yeki henry lada ngi ai da ka ne ka bor jong ka jimbishar ka batrekam ha ka kle jongi kam med jongi ru kam kongushu ya ka bor jingis ne bat jingi dublay bad kata ngi ngop hakum gene ke jinglong kakata Nyngkong yangi kakata Nyngkong ya ka jingsuk ka jingsain jongi kakata Nyngkong ya ka perkat ka perdain jongi banangda ngiru ngistamban jot yalade khabangi bishar ya ki wai khadon ga bor basiniu katrekam ha ka dekod me jongi khabangim yidya ki wai khadon ga bor persai ke jingid katrekam ha ka jingem jongi bad ha kini ki bor persai ke jingid ha ka kini ki bor persai ke jingisne ha kene ka bor persa iya ke jingsngolem uksuit utrekam u bammen ustang ban shim kabu ha kita ki bor persai ubale kano ka bor persa kabangi yim kalonga jaka shong jong uksuit nakata ka daw khaki bun ki inga sem jongi ki don bun ki daw jonga jing chot tan ki inga sem ki kali bale ki inga sem jongi kam seizo namar ngila piam ha ka jimbam poi parkha jongi ya ka bor jongo bak bamen lese kala ballong ke jingya dei para brio jingya dei bat ki himmen ki para habang don kano ka bor komne ngidang aila dia bamen ban seizo ha kita ki jinglong jongi lese ngi bishar pinrem ngi ong katpa ngadang em ngandum map ikiwai ngandum keren bat ki nam ngan tur jingai no naki kabang ngi rai komne da ka jingshisha ngidang tur jingai na ublai omde na kita ki brio kano ka jinglong jongi kano ka jingkran jongi kabasiniu ne kano ka jimbishar jongi kabam wan na ublai kapalong yangi banjingai na kita ki brio bad kumjuru ngidang jingai na ublai omde tang na kita ki brio nakata ka da bon ki brio kim sautu ya kaneka jimaya bad ki ong sele ayu banga jingai no nai tai brio sele ayu banga num don jinga de shu bad kita ki brio sele ayu banga dom bitari kita ki brio henry khadon ga jimma kaba pala namar habangi bitari no habangi bishar pendram yano ngilap bishar pendram lupa ya ublai nakata ka daw kinigi pahit Israel haba ki don ha ka Babylon kila sautu kane ka jingjia ka shai kadar minda kila late mane iki blaitao kila bishar pendram iki brio kila don ga jingya ka ja hapadenge parajai jangi bad kadba kala roy kane ge jinglong kila jingai na ublai minda ki don ha ka jing ring pinring kampar bad ki sausi ki snow marwe na marba ublelu la jingai na ki ka jingurku kala jingai na ka jingem jonki ka jinga kala jingai na ka jingem jonki bad kumjuru ki jingai na ki para brio ko himmen ko para ladang ngim kusiar ha kane ka binta ha ka jimbam boy perkat ngidam pinjod ya ka sukka sign hapo bad kaddu kadwai ngipang ngishitom namashisin u bammen utrekam ha kini ki jingsniu jongi un perlong yangi batalot bor un stam ban kata ka kaspa ka po jongi un stang ban kata ya ka sukka sign jongi un stang ban kataru ya ka met ka pa jongi but barro ka binta jonga jingem jongi kan stang ban hiarar sut but ngin imtroin da ka bor jongu bamen jing siniu ka treka ma ka jingem ta ban light lu na ka ne ngidon tangka we ka lendi tolong ke ba eat tolong ki bas ngaulam ye ki we tolong ba kloy ban map ye ki we tolong ki bas sange ban bishari ki we bal habang istang ban lekum ne ka jingim jongi khalong ka bas iso badu uksuit upammen ka jingsinu kam don lashu ban tre ha ka jingim jongi ha ki ngasem jongi pangide ban shim ye ka jingrai ha ka ne ka ayom lent habang ipin kare na ka binta ka sngi paska jingmi pa jongu kris ngidon bun gi benta ha ka jingim ngidon kam ban IT hau jisu kramba ngilaban mi pat biang nginio biang ya ka met ka ba khoi pakia
nginio ia ki ingasem bazeizo nginio kaspa kapo ngin te biang ya ke jingya de jongi bat ki parabrio bat ki himen ki para jongi bat ki bayit batoin jongi khane kalang ka jingkar ku naga taka dau ka gospel minta kasngi kaung wadnam pintrem wadnam bishari ki bay wadnam jingai na ki bay wadnam thaw ya ki bay wadnam le eye khaba persha ega sain do jonga bale talang ba id to ke tolang ki bas ngolem tolong ki bas ngusene tolong ki bat ya ke jutam hakamatu jisu kenamba ngila ban long ki kon ki bajanai hakamatu jomu jisu be id karko kardo yangi pensla yangi ngidon bun ki jing tuna hapo jangi ki jing tuna ki jing talot ki trekam hapo jangi pat ki pen talot yangi menta ngipang ngishitam ngiduk ngau jinjar nyamar ngila kam kongu ya ka bor persha ya ka sain dur jame ngila kam kongu par ngila kam pediang ya ubamen haki inga sem jongi haka chingim shimet jongi ya rap ingi ko jisu ben pentemai ka men siem jongi kramba mensen shari ke baro janga chingim jongi ki inga sem jongi enyaro ya utrai jisu Christ Jinam la jinam amen. Ko himen ko para tongen plai ka jinget ka jongi nganget How lay powden bor baro non tau ka nei makendo. but how Jesus Christ kun barwejo try jongi yau bala puna men sim Bakhuid yau bala kana ka Maria Tisoti yau bala shaleben Pontius Pilatus la sanar pnai la yap la tep yagu la hiasha ki beya hagasni ka balai rami pad ki beya Ula kiu shabene, ushang shakamonu play upa badan bor baro. Nang down one pan ban bishari ki bayim bat ki bayam. Nang eid home and sim Bakhuid, haka balang Catholic Bakhuid, haka jingesilo ki rikuid, haka jimma iki pop, haka jimmi pat ka dot, haka jingim bam jukut. Amen. Lai spa prapua. Ya duai ko himen ko para baga jingkria jonga ba jumpi kallang ka bapriang kun hau blai upa badan bor barong To try peding jingknya lagi ti jompi namta ke jingero ke puram ke steng jungu ke jimuto yangi pada kapang ko jungu baro kuwe ha ka jingis ne ko trai to pediang yakini ki jing duai jongi pat pelai ne ki jing kring pakin ja prate yakitu kiba mesha Banchakri yagi jimaya bakenja bane da ukris utrai jangim Amen
utrai undon rengka bat pim Rengka bat piru. token tiu yala ki donod Nikatiw ki sa utray. tongin aingu ya utrai ublay jangim Kasong hau bat kaday. dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadeti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrad ko pa bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut namar melak hukum yangi banai kangu kadem jangi daga jinglan lade kramban pindu bor yaga jing sarong jangi kinong pop bat perlong yangi kinong perto board yaga jing spon jame haba ngi yai ailem ya ka jimbam jangi hagi baduk bat kumda ngi pendon buram yame rengkat bat berlin baki angel katba ngi penbana dakawai kasur ya ro Bakhuid, bakhuid utray. Bakhuid ubeki pan. Ben bakhuid tidak. Bagaburang jome. Rayu sana syajong. Rayu sana kempur. Rayu sana yume juro. Yahu yutamawan. Agak kertem utray. Ben bakhuid Nagapurang jome. Rayu sana syajong. Rayu sana kempur. Rayu sana yume juro. ko men ko parato ngin tuwai baka bor men siam bakhuid kanam pentimai ya ka jinglong jangi ka jingim jangi bangin long shishaki kun ki badap daga jingis ne jango balai jings ngahulam jango balai jingi jango balai ka bo jango balai krampa ngilaban pintu ya baro ki bor jango ba men uksuid ha po jangi ka ba pelong yangi ban jingai nagi himmen ki para nagi bayit ba toin jangi dashisha melong ba koid kotrai katamay jong ka jing koid barom namar khatangi karpadia me to pen koid pen kantang yakine ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen siem jame kum ga jer halo jangi wakin kalalong yangi kamet bagas nam jangotrai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jing shashita ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage sentran u om to shim but bang na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti na ka benda jumpi Hagaju ke rekomenda lalaya bam ulashim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ulai ya ka hala ke sentran u om to shim bat dina kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutam bate mai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jampi pa naga benda ki babon naga benda ka jimap yiki pop tale ya kane ban kan mau yangam Kos nam bakardor jango Christ ta pen kuid yagi pen kuid yagi men siam hadim pen kuid pen kia yagi bapangi bashita yada yangi nau bamen naki klam kajimaya jongka jinget Katasin bagi bab yudeu Dari tinagari kakuri
namar kata ngi ke bapen menda ya ke jingia bad ke jimi pa jungu ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngwai dem namar melanyu yangi ke babet benyang hakama jamme bad ben shakriya me da ka bas ngi verit ngi karpad yame bangi ke bayo binda hakamet bad gas nam ukris ngilong ke bala penyateli kawe da umensi yang Bakhuid takin mau ko traya kabalang jamme kabala priyang hasatala ka parte bato penjana ya ka ha ke jingit rengkat bado Francis upa Bakhuid jangi wilbet marvenu bishop jangi bad baro kiling do bad kirinium takin mau lemro ya ki himmen ke para shinrang bad kinde ke bala yotia da ka bakermen ya ke jimmi pat bad ya baro ke bala klat no ha ke jingi sune jamme top diang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yang e baro ngi karpali me barengkat bad kamaria tezo di Bakhuid ka kami jongo play u Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid bad baro ki rikuid ki bala pen subhaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben dalem aga jingim bam jukut bad bangin ro bad pen don buram me da ukun jamme u Jesus Christ dawu lembadu badhawu kanlah hamayu blayu pa badan bor haga jingelang kawe jungu mensim Bakhuid barok keburam bad ke jingero junam la junam Amen. Kohimen ko para tongin duwai nagabinda para ke jing tumu jangi nagabinda ke jing tumu shimet nagabinda ke jingoi jingkia nagabinda ke lawai ka pernai nagabinda ke jingala ka bamut kam kerpangru nagabinda ke inner healing retreat ka bangin stang nadu arpo we tarik ban baro kito ke badon ke jingkwa ban wan shiminda ka neg retreat ai bakalang ka baseizo hakamet jangi hakamen cm jangi bakilang ki kun ki batemai hakane ka ayam Lent Kopa jangim bakadeng kalong ka Bakhuid ka kerteng jame kanwan ka hima jame kalong ka bon jame akin daw kumbaha bani toay ang iminta ka jimbam jangi ka bahala gasni batama pingi rengkang jangi kumbangi rungi mapi ka bales niyo yangi padwati lam yangi siya ka jimpan shoy henry top light yangi na ka basiniyo top light yangi ngi karpat ko try na ka jing siniyo baro haga jing spoon jamme toy jing suk jing sign hagi sngi jangi knam bada ka jing arab ka jing snei jamme ngi light bada bona ka pop ban ngi yo jing da na ka jing jin jar baro kat bangi dang up kemelendi ya ka jingar men Bakhuid pat ka jing wan pa jung nom penim jangi u Jesus Christ Namar ke jume kalau kaima ke jume ke por ke puro sinam la sinam Kotrai Jesus Christ may bela ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe de ki pop jangi henry ya ka jinge janga balang jame pad ha ka jing spoon jame to ai hakai ya ka jingsuk bat ka jingat le kawai kat kum ka mon jame mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jingsuk utrai kandon barabo rengka bat pim Rengkat bat dak pim. da ka jinge do Christ tong ini ai markeli hakami kun lambro jang play hakami bakit naga pop jang perte sakit ke bala kharsha ka jinga wai jang kun lambrot Ko kanra ng lo masang hol men room po kayeng janga. Ray shong tan na kati kamasim janga zakia hi.
ipang istang na margin laban Yesu. Yesu akan ikan lima. Aga bangi pediang ime aga kami ori men siapa community Bakhuid. Ya rap ingi ko Yesu. Baking bagajing kanon baro kan pedino naga jingim jagi. Ilang ikon ke badap naga jingin ke jame jingis nega jame jing solam ke jame. Yesu beidai bori ngi minta Bakhuid ngi minta Bakhuid men kiai ngi minta hallelujah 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 hallelujah. Jesus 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 belai ludiangi Jesus men koi men kiai ngi Jesus hallelujah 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 hallelujah. Jesus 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 hallelujah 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 hallelujah. Jesus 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 hallelujah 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 hallelujah. Jesus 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 Jesus. Wahim men ko para dapta ka jingi do Chris. Tongin karpat yaw Jesu ban pelai ludiangi na bar ka jim pen chitam shipon naga daw jong ka jing le panachang naga daw jong ka jing bishar pen ram ikiwai ni don ki jing shate shakum pagi na ka pari yaw Jesu ban pen jampura na kita ki jim pen chitam shipon baraka pai kopa ubaha bening to ai ba ka jingai pamela ai hangi au kun jame o Jesu Christ. Uhimen jangi bad bagat leading jangi jangi spoon kan klang lagi to lu jangi da men siem Bakhuid kan kasiu yang hangi ya jing kermen bala kerku naga bintang ka jingwan janga hima jame bai bagat jinga e jame kan ben kala dur yangi shagi naglur likha bam chu shamtai ben bet yegi simbai janga gospel bai bagat tu gi simbai kan ben kala dur na shapo ya ka jai ben rio badi ka perthe mariang baro kawai ha ka jing kamil di batikana ya ka bening batimai bad ka perthe batimai haban dai ki bo jung ba men labing no ka burom jome kan ting shan juno to ai ba ka jinga e ka Jubilee kan ka syub yang hangi ki pilgrim jang jing kamen ya ka jinga nur ya gi tia jing show happening ai bakata ga juga jinga e kan pit sap priang ya ga jing kemen pan jing suk jung nam sis ra jungi satala ka parte shame ko play jungi bala ka ku junam kan long ka burom pa ga jinga ro junam amen ko pa jungin wa hadaning ka long ka ku ka steng chame kan wan ka ma chame ka long ka mon chame ha kan do amen wa yi binta ga jimbang jungi ka ba ka si atama ni ren ka jungi kumbangi ruhima kebele siyo padwa dilam ingi shaga jimban shoy rai taplai ingi nakabasiyo amen kublai kumadia kabadap taka jinga e utrai dan berpala kerkuya pana prekende balakar kuya usul ho jong pal Jesu hamaria Bakhuid kami jong play tuai nak pinta jungi kinom pop minta belaga por ka jingya jungi amen kapuram kau pa do kun men sim Bakhuid kumbaga lang warning o kung jimutaw kalarko chino amen to nginya tubai to ai baganega communion Bakhuid ko trai kan pin kuit yangi nagi kamba men pat kan palong yangi kinongyo benda ha ka jingkamen bane da u Chris utrai jangim amen utrai don rengka bat pim rengka bat phir mu ya ka kli jombi karpari ka jingko to pen scam ya ke donu jongi ringe jame ko trai ni karpan but to pen klein yaki daka bor jonga jinga e jame wakin ya ine ha ka ba karpat yeme but ki bashida ha ka ba ya eat markalian dawu Chris utrai jongim amen play button bor baran kar ko yapi upa baru kon baru men suim Bakhuid amen ya leisuk ban pen bana ka kubar baba jong utrai daga jingim ka jong isang yaw lay no baran re puwe
Nyngkong Jubilee Rabor Jinam La Jinam Amen. Enyaro yotra Jesus Christ. Jinam La Jinam